Kubor nakaslem jong unongsan hima. Mga banjur yakni galong halo jong kajing let jurip ko jonga siya po kini ki kaput hagabay kaput bat kasam ti ngi hangtu ba kafos ka penkendet benri nga ba kafos yung asam wan dakispa kat ba ka streng jong ipat nang ni kat ba ka streng jong ipat nang ni kalong kaba rit hadu kata yagaban yale persya bat ki mila ti kabaar kalong hadin jong kani ka recruitment drive kabaki dang ya menta ka vacancy kalong da pipet hantu kalong 8,000 vacancies ti henry nga check ya ka yaki applications ki baki ai ki kena samla kajan poilak kajan poi silang telda silang mut ki apply kam vacancy kalong 8,000 shanu ki khandai pufra 1,000 kinlay te day namar kata nga snow ban penpau lamba ka khubor jongphi ba ngindang yai krenbyang ngindang yai pashat balakum numnu nginhap ban yo ya ka kerki bangin yo ban ya kren bat ka government of India halo jong ngani ka phang ba ngi don kam kerki nagamta ban thau kila ganti yaki khana samla ki jungi kibala nang lastat kata kadai kabla banjur nga banong yaga sarkar ba wanra no daka regiment na jong mikhelia regiment kabumut purely kindai be ki jongi kibadon hapo kani ka jala kata kadai ka ba ngakwa paso banta ka bang kuwa banong ifi kalong ba kat nang ya igisngi ka population kala nang increase kat ba finang pet yaga ni ka situation ka balong manta ka problems kala nang mi shushu ki khna lakum no hapadeng 3,000 bat 4,000 kidon siya jong ka jala kiyo banya tray banya kata bat ngai hang ni bat nadu bakawan kani ka lockdown kadai ka way ka problems ka ba ngilap ngisem bagi khna kyon phet chani habaki one phet chani ne kumno mdan lat te dei namar kata ngang isko abanong bag ka options hang ni kalong bang ngihap banwanra ya ka skill full skill training university kamne show ki institution bat kabaan kaba idong kam ki kalong baladang ngila banwanra ya ka regiment mikhalia regiment kamut ngila ban deploy ya ki brewla jong bakin don hapo ki border area bat ki way pat ki jala kamut lada ujongi don hangtu station kabamut ulong try usngo try bat ui ila khandog siap ti ngi kumalong manta kamut kiba buon kiba yo posting siya kibanta siya po hapot pindapay umday utray kasi umday try muluk ti utuon yakun siya no hagja ka ba ni kunu yasya kala ti day naman kata nga banjur bakla day kapor yangi ban hap ban pensngo bat bandang yay ban balakum no ngidon kam kerki yakini kimat kibang lapusngo